parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi ponsya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pun hau number pranyo saunot henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise Kajingdon ya kajaka syakri banyalum lang ya ki para banget bat bantau ya ki jing syakri blai kapen ngobha yo blai bat kapen ebru ya kamen siam jong ki bangen nakapor syakapor pan lanang sakhi ya kajing la jong ki kenhon balang presbyterian ban pelong ya ki program belum yo senyang bantai ya ki yang mane ban syakri blai ka balang presbyterian sokhar lengba ka fundraising committee jong ka balang hakas baar jong katayo kata haka life way terik no pra arajar pusau kala pelong ya ka food fest come sales of work ha pelau jong ka yang mane naga benta ban penmi pisa bentai pendap ya ka yang mane jong ka ni ka balang ka ba ka jingshna kadang ya chat handrei ka ba syampat lala ban pendap hadu menta namar ka jingdon kam bedang hab ban pendap ringkat ki jing pelut ki babun la ban kedo ba ha ka ni ka food fest lawan bani sementa da ki pai riunget jong ka balang ringkat ki jing kershan ban penmi pisa ban penurlong ya ki jing temu jong ka balang shu kum ka jing am siam ya ka ni ka jing temu lawan ru ban sakhi dau ba ran som sutanga bri dokhat jong ka balang presbyterian mau khar shillong bobat kumku chairman ka MIDC ka sorkar jilla kum kongsan ka bala long ru ha ka jing don lang jong ka kong runa khamden ka bre ka wei na kertong yakun election MDC na nongpo constituency kum ka sembut kongsan Reverend N.W. Marsing kidukhat jong komiti ke balang presbyterian sokhar kilong kemi kilong kpa ki khun samla bat ki hepren la arban kedo baka balang presbyterian sokhar kadon yakin ripusan teli ki yang kristan ki blaju seibor nagapor syakapor ban senyang ya ka fon jong ka balang bantai pendap ya ka yang mane hanrei kumba kalong ka syamjing e bha ya ki yang kristan ban pendap kloy namar ki jinglut ki babon kumta da ka jingthu banang seibor shu la pelong ya kum kini program ban penmi pisa kipai riunget kini ke balang kilawan ra ya ki jingker khu ki ba ublai uker khu ya ki kam ki jam jengki syaka ni ke food fest kentop ya ki jingbam tenrai ki ba ki la ya thung ya tep hi ki jor ki jam ki sok ki pai kentop de ya ki jain rendia ki jain muka ki ba ki ya than hi lem bat ki wei habakran ha kini ke singiu ba ran som sutengah rengkat bat ka kong rona khamdan kila penpau ya ka jingero ya ka balang ka bala syem ya kum kini kam ki bakrau bantai ya ka yang mane bat haba kinong yalam balang kile ikini ki kam ki bakrau kim dei bandu jingkerman wala ki syam jing e namar blai un kerku ya ki bale ya ki kam ki babha ka don kalat yangi mo ban kener ya ketika mon ka ketika dia ki jing yarap mo ki ba blai hi un sapli kala bat ngakwa ban ong bang yim dei bandu jingkerman habang itmu ya ka babha ya kini ka kam ka bakrau ka jong blay ko bolong mane di pastor ngim dei bandu jingkermen ublay hi un ay boring hi kalong si sya ka ka basung tena namar haba pendek ya kini ka food fest kadi bandon ru ka thong ko bolong mane ko bolong di pastor mane ba kani ka food fest come sales of work kadi kabenta ka bala pendek na kabalang bat ka thong ka ba khmat kalong ban la ban teng ya ka jingtei ya kane ka ying ka bakentang ka joblay ilong ini isembo ibarit ibami na kane ka food fest ibala banyarap nang mata ka jing snai kane ka ying ka bakentang ka joblay tinagaliang ka jonga kane ka por habang asyong mane bat ngalayo song ya kabenta ka ba kabalang kalastang mentala bun snap bantay bansang mansna ya kani gayeng mane ndai do san la nadu snap arajar sipaw mene kat pangadang syong ngarap perhat mene ngaperhat ka ai kabenta lani ka ai kani ka jingtmu ka ba kabalang ka tay ya kani gayeng mane kumuong mane kani kay ying mane latay nakabanta kalawe jong ki khun kikti ki jongi jong ki ksiu ki jongi kay ying mane ka bahe bak kani garuk kadai ki jing start jong ki nong yalam jong kabala lesin na teng jong pi hakini ki snem ki balalit no
mo pi ut pi nam balai kene gi mane ka bahe kat ni Henry kene baro kadai na ka benta ka lawe jo ki khun ki siu ki jongi habang perkhat ya kene ke jing snai kene ke ying mane na duar na undu snam arajar sipau nga perkhat ro ya ke jinga lenti jong kini ki khun Israel pikir mau ki khun Israel ki ya lenti ki khun Israel ki ya lenti sau ho snam hari khla bar hakane ke jinga lenti ke jong ki khun Israel kia kendu ya ka ke bakthang hang ta lak nyum bat ndai ta kata ki jing ya kendu ki balai pojat ki kendu ya ki duriau pasau ya ka duriau ka pasau ka bateng teng mila midon jing kermen syu baniat sakbat ngatrai kali gi jing maneru kala ban long kumta mo laban berkhat mo ki khot jong ka balang hang ni balai ken kini ki nong yalam mo penkreatan ni ka bahe adu kan ni Henry nga ong yati kan mau ya ka ti wadan bor ka jong blai wat hapdeng ka jing ya kendu ya ka duriau ka pasau ka ba mdan syu kanu kala ban perkhat ban ya leng bai ka ni ka duriau pasau Henry ka ti ka wadan bor ka jong blai ka pi arliang ya ka ni ka duriau ka pasau nga ai kublay nagabanta ki parlok longkmi ki balai I don ki balai poi pukir te nong po bro te tang ba nagabanta ka jing yatli pilai wan pai pilai penlak la ki jong ki por ki jong pi don hang ne kublay ya pi I wei pai wei ba ro ki be don kublay cibun ni culi kublay cibun ubas kublay cibun de sentu salilam ngaji ngan satung ngan song ba kan selong ka jing sa kan mau nagabanta ka jongang but namar ba pila priang buram inga kan ka sngi ka bamenta ngai sia mu blei ai ngai ka met ka bersat ka baklan but jai bangala tip ka jing tmu jong kan ka kam nagaliang ka jongar pi tip ngada de ba yale big bet good ang ba yale dan nagata ka daw poire no dan re ngai scam ba don kalat don kalenti nagabenta ka jongar ngan yas nok tilang bat pi ngan ya snok tilang bat kan ka fundraising committee bat ha kan ka por nga seo ko ban penbena jing ji cha be bisa mai ma po bek kan klempoi perkhat bagan de na ka banta kan jumut food fest dengan mut labam te Henry to na galiang ga jonga ngan persyang ya ka bangan ya donate lan ya ban yo snok tilang bat kan ka fundraising committee kat ka pangalain nomor pitip ngate ngadon pedeng jong ga jing le dengan sa IT hakanika fundraising committee kumba shipo hajari tang na kabenta kanika sngi ka bamenta Phim xem perkhat ya ka dor ka jing he jong ka pisah kini ke sokhar gelom kumta kitip baga jelut kolong daki lak daki klur Henry ki persyang kendiat pakendiat kini ke baro ki ba pilale kalau kedak ke jing I ke jong blai bat kumjuru hakani ke por len bagini ki kakam ke ba phi penlong ya kani ke food fest council of work ngiu I ngi pakhat ngiu I bakam don dore Henry bangi pe ya kini ki jipun kre ke jong phi ki ba ngi dadap hun da sisya bat dadap kemen da sisyahi bat pi persyang bale ya kanu kakak om daka tulop ne ka jing trei jing ta ka ba pi rep pi kamai ka ji Henry kini ke ba pi le hakene ke sni kaden om na ka banta jong pi simet Henry nga tip biang biang kaden na ka banta kakam jong konrat trai jong kapalang uba kamtam bantei kene ke ying da kumno ban pendek ya ka Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai